Bakhuid tangin duai nagbinda Linus Kongji nagbinda kamin CM Jenny duai nagbinda Riba kamen Karvan Bani Ban Pinner New duai nagbinda Angelos Nonsij nagbinda ka Jingoi Jinkya duai nagbinda Gideon Kadesa barake ka Sngi ka binda ka Sngi nagbinda ka Inga Sanjon Tunaris Kadesa but first born son Karbani duai nagbinda ka Jingoi Jinkya but ka Jingsha Pui Jongi ko Beatrice Tongni by Neo ka Jingoi Jinkya duai ru nagbinda Deacon Savio Shoshang balai kandu ke accident minin gasngi by Neo ka Jingoi Jinkya Lai spa lai kusam Sngi alum ngiak mena udrai padai lakangu lakadem aduan yum lei trai kendra dulong bunong tau ubayin basumar yangi para tonginang Laitïa ke jing tumu jongi bara hau jisu hagani ke step baunam pediang yangi ve pai ve halaka jang jing long jongi rangat bat ke jing talat babun jongi baunang kerku kardo ya barogi jing tumu jongi duai nagabinda ka Bible convention hagani ka hau new benai duai nagabinda ka retreat inner healing retreat kerpang ka bangi pelong minta benai bagabor jisu nang trekam halor baraki program ha kerteng upa barukon barumen sim Bakhuid amen kajinga e jongo trai jongi Jesu Christ bar kajinge jongo blai lem bar kajinga salak jongo men sim Bakhuid kindon rengka batpi bara rengka batpi ru tongin sangesh por man panmap nagabinda gilait kila jongi i nang ios ngo shishu na ka tabu jongo amos nungia tulepa ba ublei utmo ban penchitum yaki brio ba kim treben yard yakelindi jongo blei habangim treben yard yakelindi jongo blei habangi im kat kum ga mon la jong ngidang kintai ngidang len ya ublei batrai kam hapo jongi nang dangi ngopa ka pop baro ka jingkwa ban pensngobha kawan naga jinglom bamdon ublei hapo jongi tongin sangesh por ben panmap naga benda ki por baro bangila len ya ublei ya jisu haga jingim jongi da ka pdiang bat kongu ya ga jingkwa jangado bat ka pop hapo jongi Jisu be eat map yangi site kud yangi na baraki pop ki bangila le nga plam how blay badan bor baro bad happy ko himen ko para bangala le pop shibut e dagi jimpar khat dagi tin dagi kam dagi jingle klet dagi jingle palar janga dagi jingle palar janga dagi jingle palar bakraw e janga namar kata ngakarpan ya kamaria Bakhuid kabayai sa akati soti ya kiangel bat kiri kui badia pi ko himen ko para menduai nagabinda janga how try ublei jangi ublei badon bor baro ni sene yangi barandala map igi pop jangi unyalam yangi shaga jingi mbam jikut amen try kin rat ko blei sne yangi try kin rat ko blei sne
to ngin nia duwai ni duwai negabenda barro ke jing de mo shime ni kermen ban ni shania ba ya kabangi buha kama tu Jesu kalonga ba seizo koblei me oba lemba ka jinga e janga jing ting kun mela mon yangi banlong ki kun janga jing shai to ai ngi karpan bangin omsha terlep haga jingdum janga jing bakala henry ba en pau bangi sa barabor haga jing shai pernai janga jing shisha da utrai jang yu Jesu Kristu kun jami uba imbar san sha renkat badme haga jingelong kawe jang men siem Bakhuid ublay junom la junom. Amen. Kajing puli nakakitab u Amos na yato lupa. Tu sya ashkor kani kaktien ba utrai ukren persya yapi kupat Israel. Persya yakajat ben riu baro kawai kabangalawan yalam nari Egypt. Ngalayat ho tang yapi ngala itu tang yapi nakijat ben riu baro jong kaperthei. Tiana mar kata ngan pen shitom yapi nakabenta ki kam beman jong pi baro. Hatu judan arngut kibayalet lang lemda kila dayakut lupa. Hatu using ujukur ho hapo klau haba shem yo mrat. Hatu using kon ujuberngem nakrem jong u lada shem labam ai. Hatu kasim kajungat hakasirya kaba hakendau haba dan mapen ab jinriam yaka. Hatu kasirya kakenjut hi nakendau haba kaklam dangat ai. Hatu juput yakaturoi hakashnong bat kibriyo kimting ai. Hatu kajinglanot kawan hap hakashnong lemda utrai ule yakata. Dalaylay utrai ublay jule ai. Klam da penpaw yakajing temu jong u hai ki shakri jong u kinang yatho lupa. Using ulakar ho u ai uban omting. Utrai ublay ulakren u ai uban yatho lupa. Ngalapin julor kat tu kat ningut napi kumba ublay ulapin julor ya ka Sodom bat ka Gomora. Bat pilalongkum kadaw pilalongkum kiding telau ya ka ba laweng jindat na po ding. Penban, pem shimuan pai satya shanga uong utray. Namar kata nganle kumni yapi ko Israel. Namar ba nganle yakani hapi. Tupen kre banyakendo ya ublay jong pi ko Israel. Kaktien jong utray. Isongo ya ublay. Sang kebesan mabat ruspa nyefukra. Putrai kitin jonga snapa jingut men sim jonga asap putrai ya kitin jonga snapa ujing kerpan ten shakish korea jingkan jonga
Jalentiak majonga Asakutrai kitin jonga Sapka jinggut men sim jonga Hallelujah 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 Ngashania ha utrai ka mensim jonga kashania haktin jongo Hallelujah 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 Utrai undon rengka bat pim. Kajimpuli na ka gospel Bakhuid kat kumu Matthews. Habau Jesu la kiu hakaling. Kisinran jangu kila yabudiabu. But hakami la ki ka eriong kabajur hakaduriao. Hado bakaling kalasha tillep daki jingat pallung henre upat ulayotia. Tegisin ran kila late but kersiu ya ki on. To penim yangi kotrai ngilayap. Taïew Jesu la on haki bale pishapting katne pi ki barit sat kajinge. Nang daw la ki badula dumok yaki lair bad yaka duriao bad kala don ka jai ka bakarao. Tege brio kila lingong ngain ki on ya on ubrio ayu bakum une ba wat ki lair bad ka duriao ki kongo yawu. Ka gospel jangutrai ko himen ko para ba yit hautrai Jesu Christ haka jimpuli naka kitab Amos nongya tolepang idang yusngo lada kibrio kim shania ha ubale pinban ki shania ya kie jong perte kai ka bala banjia ha ka jingim jonki ngiusngo ya ka sur jonka jimpen chitam ka sur jonka jinkantai na ubale na marba kim shimla yai ya ka lindi ka ba peni da ubale kila lemon Bad utrai wala maham yaki bansajia haki kumbajia a Sodom bad Gomorrah yaki brio bam shimla don jinge duble. A gospel min da kasngi ngiusngo baki apostol kilanyar haba van ka ler kaba jur kaba tlep halo jungi kaba van be persha yakaling kaba kishon. Kaktinu beleka ong ujisu udang yotia hakaling ki apostol kidang king yakaling but kindit kinsan lawan galer but kalapinting yaki. Kadon ko por ka jingim jangi kayai jai kalam kano ka jingtut bangis ngusngain hapo jangi namarba kamdon jimma aye hakama jangi. Dongi por kawanjia yeke jingjia kindit kinsan haka jingim jangi lese lemba ka jimpang lemba ka accident lemba ka jingiap lemba ka jingjinjar lemba ka jing yakulmar haka ingasem but ngistang ban du jingermen ngistang ban linear kalam soto yano nginshania kala dongi por kumkini ki ler ke wan ban be Persha yaga jingim jongi haki ingasem. Lajan lombaro ki yakundu kum kane ke jinge.
Kibriu kibalayai jai kalam kano ka jingdot kum kini ki apostol kila yakindo jinge shisundon. Kim shimla poi perkhat namarba kane kalonga duriau bamju don kum kane ka eriong. Ka duriau Galili kalonga duriau kabajai. Henry kindit kinsan haka jimbamboi perkhat jongi kala wanjia yakane ka lair but ki apostol kimdon shu yaka jubab ban le kumno ban control ban sensyari kata ka bor jonga Maria. Kimdon kano ka buit hapo jonki. Kila sautu minda kidon hapadenge jimma. But kila ting haka jing ting kila kersiu yau Jisu. But haba kila kersiu yau Jisu kila kwa ban shu pindip yau Jisu bakadon ke jingma saudang chongi. Lese kata ke jing kersiu yau Jisu ru omde da ka ba kermen u Jisu don ka bor halor kane ka Mariam halor kane ka dau halor kane ka ka ler ka ba jur ka ba be. Ki kwa ban yam lang badu Jisu. Lese ha ka jing dumo chongi kalong. Namar ki kwa ban share no ya ka jing ting chongiru badu Jisu. Namar ki perkat lese u Jisuru unyap ha ka ta ka jima. Te ki kwa ban yam lang ki kwa ban ya share lang ya ka jing jinjar. Kalam das ngoto u Jisu u long u ble u badon ka bor halor kie baro. Hadu minda ha ka jingim jongi kila yo u Jisu dan bor halor ka met jongi brio halor ka jimbang jongi brio padu Jisu la ben le kambla halor ki brio henry hadu minda kim shimla yo but kim shimla poi parkan ba Jisu don ka bor halor ka mariang halor ka bor jonga mariang kane ka dega sining kong ki yo akane but namarba kim shimla don ka jingtip halor kane kila yam kila ting kila kersi yo Jisu henry Jisu ang bale pishating Balai shishating, let's say don't napeng jonki kilarki bain yau Jisu. Let's say kila kerle let's say Jisu pim yoise yakane kabadang jia saudong jongi pim ting se. Namar kim pat don ka jing sautu palat ya kaba kilaban mudur. Ko himen ko para u Jisu wan haka jingim jongi habang istang ban yoi ba udon ka bor halor kie ke baro ngi perkat bamla balong. Halor kie ke baro kabangi perkat bamla ban yarap mano. Hangda u Jisu anrung haki benda kaba ngis ngukudlat. Ka jingim badu Jisu kalong ka jingim kaba man ka por. Jingim badu Jisu kalong ka jingim kaba kendup ya baro ka jinglong jongi. Bunsin ngi haka jinge jongi ngi pinkalad ya u Jisu na kabinda jonga jingim kaba kata tang iya ka jingim kaba man kasngi. Lese ngi bu ya Jisu tang hakabinda jonga jingmane na ki por shaki por. Henry ngimju yalam ya Jisu ha malla kabinda jonga jingim. Ngi lese ngi klet haka jimbi jongi Jisu don bor halor malla kibinda jonga jingim jongi om tanga jingduwai om tanga jingim mensiam Henry udon ga bor halor kamariang halor ka jinge baro ka bang yakendo naki posh ka por ha ka jingim jongi de handa Jisu ubatai haki kane kalanga binda ka ba kap ke apostol kim sontu minda Jisu dangai haki ya ka jingi kai ka ba timai lemba ka ne ka jingjia ka ba mut ude Jisu gi usha ya kane ka ler ban be persha eki kanamba kindup nang sautu ba ngidon kamban shania telan ya Jisu nanda unsase ya ka babatam nagabinda jongi hapadenge jinge ko himmen ko para ngidon kamban ya rengkat bar Jisu ngidon kamban kot karpat yawu man ka kerlep mak ngidon kamban aiti pura yawu klamda pinkalat ya kano ka binda jonga jingim naga jingim jongi ngimde ban pingar pang indiat naga binda Jisu nangda yalla de shimet henry ga jingim badu kris kaba mol ka kendup ya baro ka jinglong jongi kaba man kasngi Jisu hikayangi tolongi bashania telan yawu klam artatin klam ting namar habadon Jisu batni ngimdon kano ka daw banting
Kum gipai Israel kimpat la ban sautu ya kata gabinda namar kila pinkala do bale na ka jingim ka baman ka sngi jonki bad haba kila pinkala ya ka jingade jonki badu bale ka baman ka sngi kila ngop pin ban ha ka pop kila ngop pin ban ha ka jingsuniu bad kila pinjingai badu bale wala wan ban maham yaki namar ba pila jid ban im ya ka jingim jingai na bale minda pia kendo ya ka jingjinjan ko himen ko para tongin karpadio jisu agane gi ukirish Bakhuid hikayangi vai pai vai bangin dup la ban pidiang ya jisu hamalla ka binda jange jingim khalam pin karpang kano ka binda naga binda yalade jisu be it karku kardo yangi pensle yangi da ka nega jingsong to bangi don kam ban shania hame bangi don kam banaiti na dong shadong haka jimpinyat bastard jame kramba indup la ban you right yaki baro kabasuniu dakabor jame enyaro ya utrai Jesus Christ thongin yang thongin plai ka chinget ka chungi ngangit how blay upa badon por baro unong tao ka bening bad ka kindo bad how Jesus Christ ukun mamarwe chungu utrai chungi ya ubela puna min sim Bakhuid ya ubela kana ka Maria teisuti ubela shale ben po Pontius Pilatus la sanar pna yavu la ya la tep yavu la ya shakibaya haga sngi ka balai la mi pat ne kibaya Ulakiu shabane, ushang shakamon, ublayu pa, badon bor baro. Nangda unwan pa, ben bishari kibayim bat kibaya. Nangait haumen siyam Bakhuid, haka balang Catholic Bakhuid, haka jingasilo kirikoid, haka jingma yakipop, haka jingmi pat kado, haka jingim bam jikut. Amen. Laitïa Prahua. Kastem usoba dabdo dak jong ka jingi jongi na linkastem usoba dabdo dak jong ka jingi jongi shim kotrai shim yaki To ya duai ko himen ko para ba ka jinkinia jonga ba jumpi khallang ka ba priang hun hau blay upa badon bor baro to try deng jinkinia ti jumpi na kamta ka jingaro boram ka peng ka chungu ka jingmun to ye ba palang ku chungu ba ko blay meyu ba pintre kam da ka jingsbun ya ka bor jongi jingma ya jome to ai ngi karpat ba ka jingsha kri jongi ya me khallong ka bayade bat kini ki jingai bakantang da u Chris utrai jongim amen utrai undon rengkha bat pim to kentiu yana ki donut thangin aingu ya utrai ublei jongim ka shobang bat kadei
dashisha kalong kabashong hok bat kabade kadeiti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingo yame ko kendrat ko pa Bakhuid ko ble badon bor bat bam jikut namar wat lada memdon kam yaga jingero jongi pinban ka jingsngu jongi kadehi ka jingai jame namar ki jingero jongi kimpinyare ye yaga jingkrao jame Henry rap yangi nakabenda ka jimpenim lemba utrai jongi Jesus Christ But kumda rangat bat ki kin hun ruai jongi angel ngiro yame bat ni penbana daga jingkamen Ko para haganega por ka bakin tang tam hagabangi duai ya ublei ben payo min siem Bakhuid halor kanega jing tarwa tonginam bu ya ki jing tumu jangi bara ba jisu unam shimti pura ka jingim jangi ya ka ba ngimdon borshu halo jangi ya ki binta ka ba ngis ngo thalat ya ki binta ka ba ngis ngo khutlat ai ba jisu in pleilat yangi da ka bor ba phala jung Dashisha melong Bakhuid kotrai katamei jong kajing Bakhuid baro namar khatangi karpad yame topen Bakhuid pen kantang yakine ke jing tarwa jangi da kabapha ya umen sim jame kum ka umje halo jangi bakin khalalong yangi khammet barkasnam jangotrai jangi u Jesus Christ Hakapor baladino yavu badala ka mons nobha ulapdiang ya ka jingsha shitam ulashim ya upu badda ka ba aingo yame ulakdia yavu badula ai halage senran u ong to shim bat bam na ka ne pi baro namar ka ne kalong ka medjanga ya ka ba enaiti naga benda jumpi Hakaju kerukamenda lalayabam ulashim yakakuri bada kabaingo biang yame ula ayaka halaki sinran uong to shim batto dina kane pi barro namar kane kalonga kuri jongas nam jonga jonga jutang batti mai badbam jikut yakaben penmi nagabinda jumpi ba nagabinda ki babun nagabinda ka jimma yagi pop to leya kane Bankan mau yangam. Kosnam bakardor jangu Kristo penkoid yangi. Penkoid yag minsiam hadim penkoid. Penkoid pen kya ya kibapang gibashitam. Gibadon haki hospital baper. Gibala minsaw accident. Yada yangi nau bamen. Kajing maya John kajinge Katasin bagi bam yu
ka bas ngeverit ngi karpad yame bangi ke bayo benda ha ka met bagas nam ukris ngilong ke bela penyatale khawe da umens siam Bakhuid taken mau ko trai ka balang jame ka bela priang hasatala ka perte bat to penjanai ya ka ha ka jingin rengkat badu Francis upa Bakhuid jangi uvilbat marvenu bishop jangi bat baru kilingtho bat kiriniam taken mau lem roi ki himmen ki para shinrang bat kinde ki bela yotia da ka bakarman ya ka jimmi pat badia baru ki bela kalat no ha ka jingis ne jamme tapdiang ya ki shaga jingshai ka kama jamme to isne yangi baru ngi karpad yame barengkat bat ka maria te soti Bakhuid ka kami jongoble u joso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid Francis disease Bakhuid but baru ki rikuid ki bela pensnga yame pateng la pateng ngilong ki babit ben yo bin dalem ha jingim bam jikut but bangin ro but pendon buram yame da ukur jamme u Jesu Christ davu lembadu badhavu kanlong hamayu blayu pa badon bor ha jingelong kawe jangamen sem Bakhuid barro ko buram bad ka jingero Junom la Junom. Amen. Kohimen ko parato ngin duwai nagabinda bara ke jingdumu duwai nagabinda ka Bible convention hawniu benai haga kar lai tarik patkum juru ya ka retreat kerpang ka bangi perlong hawniu benai ba baro ki bawan shiminda ki nio jimmendoi lemba ka nega retreat bat ka jing duwai pinkrai itu airo nagabinda ki bapangi bashitam ki bashapuit menda kasngi ive inang ya sai jungi kong Beatrice tongni ben sa shapuit menda kasngi kumjuru ki bamin saujur e deacon savio sochang ba inio ke jingkoi jingya kloi kopa jungim uba ha bening kalong ka Bakhuid ka teng jome kanwan ka hima jome kalong ka mon jome ha kindo uba ha bening tuai yang imida ka jimbang jungi uba ha da kasngi batamap ingi kring kang jungi kumbang mirungi map ika belis niu yangi badua delam yangi jing joy hendrei taplait yangi naga basinium taplait yangi ngi karpat ko trai naga jing sniu barro haga jing spoon jamme to ai jing suk jing sign haga sngi jangi kramba daga jing arap ka jing isne jamme ngi light baro bona ka po but ngi yo jing da naga jing jin jar barro kadbangi dang up kemelendi aga jing karmen Bakhuid but ka jing wan pa jung nong penim jangi u Jesu Christ Kotrai Jesu Christ may bala ang haki apostol jamme ka jingsuk nga happy ka jingsuk jonga nga ai happy what pay digi pop jangi hendrai aga jinge jonga balang jamme but ha ka jingspon jamme to ai haka ka jingsuk but ka jingatali kawe khatkum ga mon jamme mame uba im bada basensha jinom la jinom amen ka jingsuk kotrai kandon barabor rengka bat pim dab daga jingi du Kristo ngin ya ingu markelia Hakumi ukun lambro jung ubale. Hakumi ubakit na ka pop jung ka prote. Sukito ke bala korsha ka jinga wai jung ukun lambrot.
Iwan ay nguyami Iwan maneyami Namarga medong hapo changi vai pai vai Meshongsa hapo changi Meshimdi purai ki jing talot ki changi Abang mela wan long do long snam But mela shongsa hapo changi Lembaga ni communion Bakhuid Lembaga ni communion mensia Bon ki himen ki parajame Bon ki konjame ki trangyame Nachingai Lembaga ni mas Bakhuid Don't give up pang give up trang yami. Don't give up tiap pang haki jingtia. Don't give up talon haka mekka part changi. Jesu menang pen kadang yaki jing trang changi vai pai vai. Menang shong sabati. Menang lay jingo yaki. Menang kedup yaki. Menang pen koi pen kia yaki. Menang lai lud yaki. Menang yai sen shari ke jimu jimbar ka changi. Yaki men siam changi. Yaki inga sem changi. Yaki kam ki jam changi. Namar melong bulay ubayum ya haka jingim changi. Ban kersiu yangi. Ban pen kadang yangi. Ban penim yangi. Ban pen koi pen kia yangi. Ban yalam dendi yangi. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. La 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 la. Jesus, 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 Jesus. I boria bora ginigi kon ke bashimanda hagenega masko Jesus le kambala halo changi barra. Hallelujah, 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 hallelujah. La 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 la. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah. To nginia duai. To ai bakanega jinkinia kabakincha blay. Kabangila tarwa but na kabangila bam. Kanai jingim yangi kotrai ngikarpart kanamba. Habalat te song yangi but me ha ka jingir bam jikut. Ngila ban se kiso kibane shi junam. Da ukris utrai jangim. Amen. Utrai undon renkad but pim. Ublay baton bor baro in karkoyapi. Upa barukon. Bado men si Bakhuid. Ya leisuk ban pen bana ya ka kubar bahajung utrai da ka jingim ka jumpim. Isomu Yahweh. Salva da. Jingerku Kaburam hau power kuno mensim kuj, Baburam bam lekong junta berkuat nama Amen. Enyero ya Tuhan Yesus Kristus dalam nama